Commando berim jong ka National Security Guard NSG lalap bau don kti ha ka kanhun khai drok bajrang sing ula don benta ha ka jing khanra ba jing ye khun persha ya gileno ha ka arpem reu khatwei ha Mumbai manta ki pulit ka Rajasthan ki lapan banaya u kumus im jong ka kanhun khai tu ya drok Kynja la kem ya u ha kamit sngi balang hachuru la ya thu ki pulit using udai wala don kti ha ka ba khai tu ya Kynja na Telangana but Odisha Shah Rajasthan ong u Inspector General of Police u Vikas Kumar balaban rap baya uteu Commando berim lakem ringkat bat uteu Kynja bala syakhang bakhia hadu as pa keji udai unong sang snong jong ka district Sikar using uladon ha ka radar jong ki pulit namar ki kamrunar jong u bat ulakit ya ka khusnam ka ba a persan hajar tingkang ki pulit kilaya thu ba using ulai syakem hadin a tayo jong ka jingtrei storm klem shong thai hapo ka operation ganjani kabala pentroi kam da ka kanhun sipai persya leno jong ka jila anti terrorist squad ATS but anti narcotic task force ANTF bajrang sing la ino ya jing pule hadin balo dep class 10 Henry ka jing drong jong u ka ban riu phot bat ka jing ko jing khia jong u kalap pan la ayo u ban rung ya ka kam sipai ha ka kanhun sipai pahara khaput BSF ha ka por ba Shyrkhei kumu pulit BSF ula Shyrkhei ha Punjab Assam Rajasthan Odisha bar West Bengal hakabau la yada ya ki kapu jong kari na kinongwan buhash nong bat ya khun persya ya kileno muwais ya ka jingai tilut jong u na ka banta ka jing shngan jong kari jong u la yo i da ki officer jong u bat lajit ya u na ka banta ka NSG ka kanhun sipai ba paunam jong kari ka bai le persya ya kileno ula Shyrkhei kumu Commando hadu news nam hakapor ba udang Shyrkhei kumu NSG ulai shimbata haka jingile persya ya kileno haka arpim riu khatwei house name arjar pra house name arjar pwei ka jingang nur sain perthei jong using kala paushai laung ki pulit ulawan phai no shalashnong Rajasthan ba lalong nong trei ba trei shitom na ka banta ka wei ka seng sain perthei ula penyeng wat ya ka tanga jong u haka election shnong Henry kala remno ubajrang sing ulalong kanuksa bakumno uway usipai sisin ubala sya ban syad ban yada ya ka jai ban reu ulapan sniu yala de balula kala long shibanta jong ka jing thmu bas sniu kum ka jing khai drok de ha kane ka por bau don ha ka sain perthai baula ya kandu ya ki briu ki badon jing de bat ki kamrunar ulatip shphang ka jing man toy pisa ka baula ban yo na ka kam khai ganja na uway na kum kita ki perlok jongo da ka ba pendon kam ya ka jing tip jong u shphang ka Odisha bat ka jing syam jong u na kisgi long BSF jong u ulatap ya ka jing dei barim jong u ha Odisha bat Telangana bat layalong parlok bat katu kaningut ki breu ki badon kti hakum kini ki kam runar hapo shisne mula kiu ya ka lenti jong ka jing job balula ka lalong usim jong ka Shyrkhei Kynja using syam lapni ya kam hakimar ki ba khamren Hanrei ula shim ya ki kam ki ba he ki ba dap da ka jingma ka ba kraw kata ban kit ya Kynja da ki kwintal sheki put jong ki jala lamudui buntli ki mkod ma persya ya u hakini gisnam kanthop ya ka we ha ka district jong u Sikar hadin balayo kurup katu kan kwintal jong Kynja balakhang persya na u house name arjar pulai ula syakem hajan Hyderabad halor ka jing khai tu ya Kynja ubadon ar kwintal kikan hun ATS bat ANTF kila budin yo sing la arbnai kila wat ekijing yadei bat ki mastermind ya ka kam khai Kynja kumta ka kateng jong using kalami tang hadin ka to kan ibnai walau la persyang ban buri ya ka jing tip syapang jong u Henry ula yai petkrat na ka jing syakam da ka ba pendon kam da ki mobile ID talk balla per ru hakishnong nong kendong ki bacngai ki kan hun pulit hadin tang ka to kan ibnai ka jing trei storm kilayo ban pen zero ya u lengba unong shet jong u unong irap haying jong u ubala ula ban shania Henry unong shet umsyam la don kti ha kam khai tu jong using da ka ba wat bnya ya ka jing ya kren jong u bat ka ba haying hasem jong u ka kan hun lum jing tip ka bastan technical team kalalap ya ki dak ki ba kongsan ki ba kadau sya ka ratanggar jong ka churu ka jing tokit ka ba kham bnya ka lairap ya ki banlap ya ki chaka ki ba using ula ban ri kajing persyang jong ki pulit kala sai so hakas ngi balang hakaba ki yo i ya using ba usyong haka thuk thuk ki pulit kim syam la ke mar dor ya u
namar kisnutho bakum kane ga jingle persya ya usipai barim kala balong ka bama kumta kila budin jar ya usya ki jakari jangu bat hadin ba kila plan bha kila yo lat ban kem kensan ya u bat kane ga jing yo kem ru kala palingo ru ya u kane ga jing khanra ka dei ka jing mi na ki tayo jong ga jing thmu ka bala plan bha bat da ka jing yesam jing tip ka bat thikna ka jing kem ya u Nongkhaii drop bat Kynja kumu bajrang sing ka dei ka jing job ka bakrau ha ka ban pendu pendam ya ka jing Nongkhaii drop ba Shyrkhei bat ki kam pentrim Rajasthan ong IGP Kumar